Welcome to KBM Review. Ginakin mo ba? One ba? Haji Prima. Komdar, Pak. Serius betul Haji Prima mira. Sami dalam.
Paralog bait lada pia itenat iki program ki bang ia pen i hang ne na kerpat jur ya phe ba pen ya ai ka jing kershan ka ba pura ka jong phe da ka ba like but share ya kane in saya syam biang hakawai pat ka episode kublai shibun kublai syah jarngo